Kumsi benta ban khangla di ki seng sain perthei ki bawan nak bar jong kacela ban bat yo lakam sensar po ka meglia menta ka ganti la yo lum jing tem bakaladon ka jingikran hapadeng ki noyalam seng rulum bakini tei lang no nak menta ka election how arjar arkulai Henry hakani ke jelang gabalaya sakmat menta la khamkat to kanepor la pentep bakini ki we ki seng ki khlam dak kentupat ya ka United Democratic Party habai keren bodba adilba nangrum ameli ka 17 North Shillong constituency ulong balada kani kawan ban urlong kanlong kum kawai ne kilat pai ba kinyo ban ji ki party namar kumbolong menta ki pai ba kisa ha ka umdum ngisu thu la ngi poisa jing thu jumut ngin hab ban ya tai op ban rai ka strong regional force ka bangin ngilaya ya ru ke je karen tabang empat long official ngilaya kata tila ka poisa ta ka thong la ka poisa ta ka thong ni ti nganu ban ong bakan dei ka alternative mo ka long kum kawai ka ban ai option ya ki pai ba namar paling ni hipor ki pai ba ki klumar ke jemut tangit scam hi baka khanam lagi poi chalanti ke jingsok kumangla don ru ke jing perkhat barkat tu kan ni ki wei par ki regional party bat ngi kum ki party tradi ngilai keren bangin sedang no daga bakum no nginwan rai ka strong regional force tengah ngo pi kata kala don kelas sedang la ya je keren tamba lamu boro makar mi da basai la no UDP mo ngilai keren la sedang ban keren ki wei par ki regional party tiba kan ni ru kan wan ban urlong la daga poi ru ka khanam syaka jesok barkan dei ka wei ka ban ai ya ka alternative ya ki pajba ngasudon barong tangan ni ngilai sedang je keren tenrei ngatrekan bahan kali yang jong kita ki ba initiate kan ni mo kin keren kin ban pau tingani kan dei tang jing sedang tingani jing sedang ru kala long successfully tingi isu kermen ni kan jing long jong ka khanam mata bangi kermen barka poi sathong ni kanang itanan sisu kanang wandur sisu kanwan ban urlong barka po ru ka dawa kum tahi nginum la su baniya na ka jong mangni i bagidang habakut ngaong badi ki regional party hi ba ibor ka national party te marta daw dang yene hi ta regional party ki badi ki pure regional mindset na ko banta ka jemu toy ka national offset mo klam da compromise pat ya ka hok ka jongi kum ki regional mo temut kan poisa thong pa kan dei ka way ka option hani ka ajar pulai